die Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Dagajing temu wan Pynneh pensa igi Riti ke Dustur jong men barem Samla Davis walang nak snong lumpengat West Khasi Hills lo yok ban Thung igi lai teli igi Mawbynna aga jaka balatip kum garam ka yong keberang hab apo ke snong lumpengat uniu Samla ula angnot la slem ban Thung igi te igi Mawbynna bod ula jit ya kete igi jaka namar kadai ke babu u sautanat melik syang pengat bat keberang don ru ke jing khot ke jing suba kali simpor ya uniu Samla do arsnem maniyo Thung igi Mawbynna na ke jing wani arab lang jong ki parlok jong u watlah kate ke jaka empat dan mano besnai ki jaka jungok kai perthai henrei kade ke itanat bat kate ke jaka ki donru katu kade ki dak phala ki badani ki khana kum ya u mauram ka yong bat ke dinjat ke badan ha ka senrang mau agawe ni ki jaka ka balatip kum ka kin hiu
tang junga ka dei ba Davis bat bun ruk sat khot sen kum tu sat khot da ka kerteng baju ya sen kum tu sat khot na tan te bun pagi ba ya khot na tan jere tang tra junga dei ba Davis walang ba dei na knong lum pengat te ka jung temu junga ban thung ya gini gi mau kalong kum si benta ban penek pensa lani ban penki embiang ya ki Riti ki Dustur jong men barem kata ka jing temu ha ka jing junga namar la slep ngal angnut ban le te hanre ha ka jing long jung ikum kibre ha ka jog jing menta ngem kot borchu kum kitemen menchua kile bun cha ki kam ha ka jing jong ki te hanre ha ka jog jing menta kalong ba bun kibre ki klet no ya lagi jong ka Riti ka Dustur ti ini ijing le junga idai tang i nuksa ibaret ban ilongkum ijing penken mau ya Riti ki Dustur jong men barem boleh bijit ini jaka ban namar kane ka jaka ka ba ngaju sultanat bahaban wan sangkai pengat man kapor da ngalek tre da ngalek national ru ngasaj smart bahaban ya lenti nang ne takata ngas sultanat hai kane ka jaka pat kalong ru ka jaka ka ba pengat ke environment ke ru kadang long labat dong 100% ka jeng kuj ka jeng suba to hagaju kapor nga kane ka jaka ngaju sultanat ru namar ba bun gibru ki ba wan tre wan kata ki ya lenti nang ne kamtam ki ba wan kai pengat wan sang pengat man kapor ki ju sultanat bahan mar ka de ka jaka ka ba kham kenjang ngalaban ong ki de ki natural bu poin ma namar ki de ki jaka ki ba pengat ki ba kenjang nang ta ki breu ki ba tre ba kataru ki sa ya junti ba ka de jaka te ban long ru ha ka ju kapor kum ka jaka song thai ya ki ba lej bawan ki ba ket nda ki puang ne long kin song thai ken ya ki jengket jong ki kum balik ki teman menchua tapi la bne tu akan ur kon pi poi ni ki mau pi thung kan ka jaka ya kini ki mau ngasimpor kat haduk bangan yo thung kini ke simpor yang arsnam tel asnam la khamslam ngala don jingmut henre namar ka jing ya ibu por si ibu por te hakata ko ka por ngala ya khot ya wer ki parlok ya ban ya raplem yang aban lektan ya gitu ki mau ki rki ka ban kong te antang ai tu kai ong ngamut lek kumta te ki parlok kum kenta ja kata ma te ki la ngasultanat de ki ba ki la ya rap yang aban lektan dem itu mau te hakane kasnem bala dep ngalamut bantung te re ngam yu por te mentau snem ngasa yo kalat bantung ka ban penpoy ya gimah ne caka kam dei ka kam ka basup te ngasimpor kumba ka to kane si te re ngasungu namar ka jinyarap jong ki perlok te hakapor bang iring ine gimau isna da ka rensanding nang ta da ka jinyarap jong gi haplik pom de ki jermi gi bahe nang ta kinar nang ta ki ding teli ban penkiu yo mah kane ka rensanding te ngisa knyat suki kan kat haduk bangen napoi hang ne ka jaka te nghaban pelut sibun ka bor ka sor nomar ba itep em mau long ba khet ka jeng nut jonga kamdei ba ngale tang ya gine tare ka jeng nut ka jeng thumu jonga kalong ba ngan penbun su ya ki sibu kum kine ki jaj mau dengan dadai bang ayo kalat kalong bangan penbun biang ya ki ba kan long roh ka ju por kum ka jaka ngalabat ong kum ki jaka tores ne ki jaka jungok kai hang ne ngala persang ro ban sna ka we kapung tian re nomar daka jeng tre daka bor met la kum balais ne ngasna daka pung te ngakermen ba menta usne ngan sa labat pendep nomar kadon setang kendiet te ka jeng thu jong hi kalong ba nomar gane ka jaka kadai tang ka jaka ka ba 4 don mano basna kita ki jaka jungok kai tian re kala long lupa na ka jeng itenat jong kamariang babun ki nong snong na kane ka saudong sokun jong ne ka jaka ki ju tenat ba banwan kai sakane ka jaka te haka jeng sengo jonga ngasngo tenat nomar ba ngi kibru shane yang dong to kinong kendong ngemdon ka jing yo jing kot ka ba biang kian ring so tenat pat ba blei uai kum ya kane ka jaka ka ba umton kamban sna re kalau long lupa ka jaka jung kai ka ba itenat ka ba ipu ipeng ka ba pengat te ya kane ka jaka kisai kot kata ka karam kayong te hang te hajrong udon we umau ki ba kot umau ram kayong nomar ba menswa ka kadon kata ka we ka breu ka ba kadai ka kentei ka ba tre ram ka ba rep ram te na do kata ka por ki khot yo tu mau nomar don we mau ba he am kita khot moram kayong nomar ka tre ram ka rep ka riang kata ka kongyong ka kongyong tre lingkha ka kongyong te hang ne harum ru kadon ka we ka denjat kadon we ka denjat ha ka senrang mau
namar ki ong hana ba mensyua kadon kaneka ki atuk khana kita men mensyua kaneka kata ka yau no bani kita men mensyua ki tuk khana ki ong ba ka syong ka sa hang thi ha ki than nong jele te kaneka jaka puta ka dei ka jaka jong kita jong kata ka yau no bani namar ba mensyua ha kapor ba kata ka yau no bani ka ngatrai gila ban ha kapor mensyua mtip syu namar ba kita men kim datip bini syu ya ka na kiwan tenre kisute ba kaneka yau no bani ka syong ka sa ki than nong jele te ha ka we kapor ba kawan yat kai pengat sene segi than ka baki khot ka ken heu mo ka ken heu te kalej tengan kan kalej tengan re syong pengat hai ta i senrang mau bat hapor ba ka syong ta senrang mau ka syong hawe mau bat ya ka kejat ka bu ha ka we kata ka senrang mau kadon ka we ka mau ka ba hasenda jong ka bu ita ka kejat bat nadu kata ka por ha kata ka mau kadon ka denjat jong ka te hadu menta kita men kia tu kana tep laga dei ka basisane ka dei ka priskam ru ya kata ngemla syu ben pensya ha ka juk jungi kena tian re kata ka denjat hadu gine singi kiba menta kadang don sa kata ka denjat kan